Kapor Kapatisi TV. This love has no ceiling, I cannot deny. Needed somebody to lean on. Kabul, Kamashin kabala snacker pang kabak scam, kamstet, kamklan, bat maduna bam umpia. Executive Engineer Jongkatanat PHE Maukorwa Division uba K Nong Pasau ringkat SDO Katanat PHE Maukorwa Division uba Aikar Budan Kentobru GE in charge uba P Merthong haka kharbi tarik unai wing arjar option kila hiar jurep ya kesinong Inden Diwa Southwest Khasi Hills District ban bodin halor ka jingpentre ya ka scheme Jol Jivan Mission bala pentre hapo kani kesinong haka jinglot ka bakot kumban rup arlak tingka bad ya ka bala pendep haka pratarik unai wing arajar arfulai haka ni kajing jurep lalab ba kajing pentre ya ka scheme JJM haka sinong Penden Diwa kala long ka job haka ba nyopoi teligi long yang kila yo ya ka umbam umdi ka babyang kentob ya ki sau teligi school lower primary ar teligi school upper primary kawai ka secondary school but kawai ka Anganwadi center kani kasinong kala yoru ya ka jingi thu kum ka har ghar jol village ka babaro ki long ying long sem but ki jaka aji kai kila yo ya ka umbam umdi ki nongilam shnong bat ki pajba kila ai khuble kerpang yo menteri rangba du kari India Narendra Modi ubla penyo ya kani ka scheme bat kila ai khuble ru ya ka office executive engineer PHE Makorwat kabala penbet penbyang ya ka jingdon kambaro haka bai dei bat ka jingpentre ya kani ka scheme Kadai kawe ni ki platform balayo ling bagas skim JJM bakalang gaji mentoy hadu kata ini try dar ringkat bat nga ha kadai kapor dalam gaji mentoy nakabanta kilong yung sam kublay sibon ya nadu bang yo kane ka JJM nila khamsuk na mar ha por mchwa bom padon kane ni hable sat le kling hang thi ha wa bun kitiar kila ja hang to po re matang la yo kane ngila khamsuk bat haba slap ka beneng ru haba manswa klempat yo kane ka JJM ni sattiar te haka wa pat ka long jungut re mentapat la don kane ka top ke ngila khamsuk aduk bagi yo ngilas komen bat ngida yo ban khuje pancana bat kumju lagi classroom ngida yo ban shed ja school ai khuble ya sarkar bakal ai yangi ngapan pau gaji ngasungu bat gaji kublay kamtam yo prime minister jongkari India jungi Narendra Modi ya iba ila penyo ya kene ka scheme JJM ringkat bat ka PHE Maukorwat Division hakaba nadu kato kapor bangilayo kene ka scheme JJM ngilayo sibun kijing mentoy kamtam nakabenta kijing penkhuj ya ki pankhana kijing panon kam nakabenta ka umbam umdi kamtam haka mid the meal ban shed ban tiu ngilayo panon kam lingba kene ka nadu bakadon ka nega ngem jukurdu shu hapo ka school ngila sukumen shikadai nakabenta kene ka scheme tengi sukarmen bat ngi ai khublei sachisin ba kene ka scheme kan yaine bat kene ka ru kan yaine hapo ka school ka jungi khublei sibun ngi kan mau menshua kene ka snong ka jungi habang impat yo ekipai ngi haban shulitong jingai na ka jing kasam habang ira yo khiu ngi hapatan rong haka kli bat kene la bam ye kapor kene la le bun snem ha bat sibun naki khana habaki letong namar bagi haptan rong haka kli hap kit daka kho komta ki ki yo ban penjot iki khiu kladai ka jing du nong ka bakrau na ka banta kata ha kitu ki por ngakan mau bat ka baar hadin ba lakut kade ka ladon kya nakaleng jong ka PHE ka ba layo ban ai ki pajum hapo kene ka snong ka thau ka jongi Andrei wat la kataru kambiang balai kambiang namar ba
ki pai kedang don tang kendet ha ka we ka dong ki don tang kumba ar lai tri ki platform te kumta ki pai ba jang snong ki sem jing ba ha ka badai ba kane namar ba ki ha ban ap da online na ka banta ka tang na ka banta ka ka bam ye ka por ha ka jaka ban lek tre ban lek ta kumta ki breu lut no ka por na ka banta ban ap ye ka kata ka dei ka khana ka ba ka snong ka jungi kala mat ye kita ki jing hapo kane ka snong ka thau ka jungi tang na ka daw ka bat benta ngawan ra ka khana jing job jong kane ka skim ba thamai kata ka long ka jal jiban mission kane ka skim ka long ka jiman toy ba khrau na ka benta kilong ying kilong sam tenga soban ai kublei karpang na ka benta prime minister Narendra Modi bat ekatat PHE mau kerwat kabala penyo ia kane ka sanction hapo kane ka song ka thau ka jongi chua ban pentre ia kane ka skim na kaliang jong ka PHE department kalayo ban wan survey hapo kane ka song ka thau ka jongi baradin balayo ban pendep ia kane ka survey baro layo ban bu ia ka sanction bat chua ban ai kontrak ban pentre kam ya kane ka skim pentre ya kane ka skim hapo snang ka thau ka jongi na kaliang jong ka WWC kala ai ka jing menjur yau tau kontrak lanai tau nok pentre jong kane ka snang ka thau tang kata ka WWC rengkat ba ka snang baro ka wing layo ban ya pen baitlang na ka benta ban penmi ya kata ka 100% kum kadak ban ya trelang na ka benta ban pentre ya kane ka skim bat shisha kane ka skim kalong kabamantoy hadu kata-kata phone riu tali ki ying te kata ka padeng layo ban poy hadu nyau pho we tali kalong ying namar balai namar ba hakapor balek sorbe don ripun riu re kat bang mi kisnam ki long ying kedang bon nang bon kila poy syak nyau pwe wan la kata ro re kasnong kala kan bala kata kapor ba pentre na skim kamot ngila penyo ya barok kelang ying hapo kane kasnong kathau ka jongi kata kadai ka ba na kaliang kasnong na kaliang jong ka WWC ringkat bat ka trat PHE nglayo ban trilang na kabanta haba pentre ya kane ka skim bat kalong ka jiman toy ka bakrau hadu kata-kata na kabanta ke long sem namar ba platform ladon man laki ying tang shun kam ya supli ya shabi kumta ka kaladap bat ki pai ba jo kastong kira sngomu sikade ki pai ba jo kastong kita dap da ka jing so komen ka bakrau namar ba long shu kumalong ba mensyua ka pol adu haban leitre haja ban leitre blekta ni haban ap ya ka namar ba kampat biang Henry menta nama ling ba kene ka skim jal jiban mission kal ai ka jingker khu ka bakrau lalong ka jing mentoy bakrau na ka banta kane ka snong ka thau ka jongi bad na kaleng ka snong ru ladon kata kanya tre convergen na ka banta ban penyo ya ka hakikato kane ki longjing te komta na kaleng ka snong ringkat baka job cut ngilayo ban chnai ka we ka check dam hamau ko ti bakata ka check dam ka baya tre lang bat ka office jong video bat katat na PHE layo ban chnai kata kadam kabaret batla na kata kadam layo ban panpoy hakikat to kane kilong ying kane ka jing khu ka bakrau baki we pat ki department ka layo ban tilang na ka ban ta ka jing bha jong ka snong ka thau hi baro ka we nang ta shu hapo kane ka snong jongi ngidon south li ki lower primary school artli ki middle school ka we ka secondary bat ka we pat ka ICDS ha kine ki jaka jing pule ha kine jaka jing ai jing hikai ka kalabiang pura ka kabiang bha bat nyo i tingkreng ba hakipor mun syua habang ipej gitu pancana haki school karno ka jing i jabo hadu kata-kata namar balai namar biang ka nrei mentah habala biang kene ka lingba kene ka jaljiban bison kamot ba ketoki pancana yo i habang lepej na kaleng jong ka WWC yo i ba ka khoi ba balai namar ba ka kalabiang wat haki jing gisem rung i ba mensyua namar baduna ka haba syud tong jingai te ki pain khana kim dalong ki babiang bha nrei manta na ka daw jong ka jing don jong ka skim bat kumta kala ihun
naga banta kasnong habang ipek yaki panchana man laki tlumjo kata kadai kaba ngi lap ngi syam naga banta kane kasnong kathau hi barok kawe sa kawe kabakadu ngasu ban tulang ha kane kapor kalong ba tong ini le khuj naga banta kane batongin penne pensa ya kane ka kabalong ka jingker khu ka bakrau na ka banta jungi bat omdon uiru bong ya ka barok deng kam na kata daw ni haban le khu ya ka ni haban sumar bahaya ka namar ba kalong ka ba ai jing na ka banta jungi dangi sumare ka dangi sumare de kalong thik kumba ngi sumar ya la ka jong ka jing namar ngi shania ha ka bat ngi shania ro ha kane ka maryang ka ba ngi Isukmen hadu kata-kata bang kani ka skim hang ni kani ka sinong hang ni la itu ya ka kom ka har garjal village lani ka sinong ha ka ba baro kilang yung sem ki school ki akan wadi sentar kilayo ya ka umbam di ka babit abiang kani ka sinong kalayo ya ka nam kom ka har garjal village bat kalong siya ka jing kemen ka bakraw na ka banta jongi kum ka PhD department aba kane ka sinong hane kalayo ya kata ka nam kum kata ka sinong ka ba pahu umbaha ka bala biang na dong syadong ka bala poy umlut haki yingkisem ki school ki akan wisenta bat kalong sya ka jing kemen ka bakraw na kam ta jengi ka PhD mo kuat division abang yo ban implement ya kane ka sem bat ngasaw kalong sisa ka jing ya trilang rengkat bat ka vilusi jang kane ka sinong ingkat bat kinongkit kam jeng kana kasnong ha kabangila ia kaban pendap bat kalalong isya ka skim kabala job sisa ha kaban pentrikam ia kane ka skim. Come on Barbie, let's go party.